Uraja ulai tho yanga baka sonam kampen I jing sngo tenan ka kmi ka sngo si haba ka kan mau ya ka jing kran ukhon jongka ha ka por ya tho ka kmi jong raja kala dawa ban le da ka bating persya ya ka persa ka balasya kono penya priu ka sonam rakhuan chi ladala ban pensisya baka don kti ha ka te ka kam ka kmi jong nong sya penyap kelas ngap jar da ka ba pen pau ya ka jing kendet bat ka jing bom ngai ka bajur kala ong ngala khenya ka kum ka khon jong hi kalong ka khna ka badon akor pha nyam syam la prakhat ba kala ban le ya ka ne ka ka ba kom ka ne lada kala le ya kata de ban ai ya ka jing pensitom ka bajur ka ba kham pau nam kalong pau raja rakhuan shi na endor bat ka sonam ka kurim jung u kila lej honeymoon sa Shillong haka arpo tarik jong banai me bat hadin lai sngi kite ki arngot kila ja arngai no yaga mediap jong raja lalap haka ar tarik jong banai jun naki benta jong ka klau jong ka is ka si hills hadin si tayo ka tengah jong u ka sonam rakhuan si kala yo ya ka jing ko jing khya na khasipur ki pulit ka Meghalaya kila penpau baka sonam kala thmu ban penyap yo lok jongka uraja hakapor baki lej honeymoon ha Shillong kine ki arngot kilaya telok om patap si banai menshwa haka khatway tarik jong banai me hadin balapan itho yaki ling baka kot ling kedop balapan me haka jingalang jong karam nawami haba pen kan mau yaki sngi baning kong jong kane ka jingade ka kmi jong raja kala kedau ka jingade jong ki kala pen bek haka si tarik jong Oktober jong snam baladam haka takapor sisin uraja ulai kendo yanga baka sonam kam na sngo tanat than yu handrai hadin ngalai kran batka bat kala ong bakala bun kam hagi kam upes hadin kata baro kila lek no kat kum kecing tho jong ka kmi jong raja ka sonam klasa bat kalong ying jong raja rakhuan si la si tayotam nadu ka khatway tarik hadu arpo tarik jong banai me hadin kecing tho song kurim kam don ka paper ha kecing long jong ka kadai ka khna ka baron akor pha handai kam ju kedau ya kano kecing le sha Shillong la ong ka kmi jong nong sa penyap kala pen pau bakalong ying kam tip sapang kecing le jong ki sa Meghalaya ka sonam kalabu tiket bat ki tiket lek phai kim syam labu uraja hakabasdang ulas ngau artatin ban lek sya kane ka jing lek ka kmi jong raja kala ong ka sonam kala buk hi ya ka tiket uraja ulo ong yanga kala buk tiket lupa ngan lek kum no menta kum ta ngala kan tu bat lek kadai ka jing lek ka bah nriu hadu nriu sngi handai kam syam labuk wade ka tiket ban lek phai kala pen kan mau